Ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Ka BDWS Career Academy kan penlong ya Meghalaya Scholastic Aptitude Test haka khatan riu tarik upanai March haka porsi phoba jem step hashulong tura but clear yat. Ki Pulit Bhoi district kila kem ya sangut ki brio ki Suba don kti haka Pynbthei bom IED ya them motor ke badang Shujashan ha East Khasi Hills district Shillong ya ki di brio na kalyang ki Pulit kila kem na than sning haka mit sngin kong kumban chukdo ba ka jinja jung Pynbthei bom IED kila ja haka mit jung khandai tre ulber halor kini ki jing syakem ki Pulit kila yo ru ban kurup ya ki tiar kitar ki Suba ba ki de ki penon kam hak te ki Pynbthei bom ba kini barok sangut ki na ka than sning bala ra no yaki Shanongpo Police Station baron sara eki she District Session Judge Court Hanongpo.